Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ka Seng Hanyo Trap National Youth Front Shillong Region kalabo jingkali ka hima malim bariu acting sim upa im aina manik sim halor ka jing ai jaka shakashnong maulai sing japung hadu laipu henriu hajar shispa henriu pusau square feet bat shaki khat saungut kinong song snong jong kashnong sing japung hakat laos im hadin ka jing ya kalyang ya ka jaka ka badan ya ka telong hapo kashnong sing japung Hakabaya day bat kani ka seng lengbau presiden uba bless dekhar habaya keren bat kilat pathai khubor ulaong bakat kum ka jingyo jingtep jong ka seng ya gani ka jingya kalyang jaka hapadeng ka hima melim bat ka dorbar snang sing japung kadai ka bala shu yai laj klem da penlong wat ya ka dorbar pelun banya rai lang halor kani ka kam hapadeng ki menteri jong ka hima baro ka wei Shushu uba bless dekhar ulaong baka seng kanam ailat satya dalai bakan don ke jing pendon kam bakala ya ka klau jong ke hima ka badai ka nong kenti jong ke khon ki hajar jong ke hima baraka jo ka por ulaong ru baka seng ka dawa ya ka Khasi Hills Autonomous District Council baka dai ban penhiar khet no shisendon ya u acting sim uba menta upa im aina manik sim bad ya ki menteri ki badan kti hagini ki kam khnang ban ailat ru baka jing to kit kan long ka bayai bayai renti bat ka bakhoj basuba pi hang thia mene kat ga jing I jongi ngani ka kot khubor ba la pli ni mau nong rim la pli ni mau nong rim dau CM angkat bat u MDC jo ka molai angkat bat u CM angkat bat katu ka dengot ki badan hang ni la pli ni mau nong rim ya ketiga jaka ang thi bat ya ketiga jaka bala kade ki jisha kade jaka jongki briu shimat nagala shu kaliang no itiga jaka bat gidan ko khatlai khat sao ngut ki trai jaka kala ai ki shawai kila shim ya ka jaka jongki kila ngamte bangno ka jaka ka dan ru dai ka wai ka bas ngofla ka bas ngolengo ingi kum ka sang HNI nilayo labun ba ni ka complaint phangane pi hiang thi mau nong rim ban shu mata shanu ja tu mau nong rim kata diga jingkeli ka bang ibu usi melim kata diga bang ibu ya ka district council UCM kumnuru unut ban pli yu mau nong rim namar ngitip nado arajar khatsan bagani kaladon hak inquiry bat ka sngau lengo sngau fala kepada semua tahu mula ba ni iru mendai tang taru ngi I menta kalong ba ya kan live pun hajar square feet ya kan ni ka cakang ni I bat ka hima melim kala ai snong sing ngaku an bo jingkeli UC melim ba di UCM kan ni ka caka kam dei ka caka shimet jongno kadai ka caka jong ka hima dan mana bala man kam trai namar UCM ru udai tang acting sim pemut sim le menle bala shubo la shtung de district council te kumno unut ban ai jaka snong kata de gajing keli ka bang ibu kum ka sang HNF life on hajar square feet ki ai jaka bat ka basu lengo ngi ban hagini kisngi bagi lamut ban au sim lai saka nu siru ban register dengan ka jaka rena kaliang jungi ka sang ngin nech bat nang ni khamat ngin nya khamat manaki persya ya kan ka life on hajar square feet kaba nikwa banyo ka jing shai ru ma nikwa banyo ka jing shai lada PI gini ka jaka PI do na PI y na pini yang ita agreement wan numburi hapdeng ken kuri hapdeng ka ba ka kis kadang ya kumnu ken menshwa UCM la tho la weng namar bu ai jaka sigi balang ko masaw san teli bat sigi ai jaka sigi menteri ru la shaweng na ka jilong sim bat ngi kum ka sang HNF ru ni dawan na UCM
ba ude manu yang mardor nusim momentah lada yang mardor nusim baga enkuri kanya daga bakhoj kanya daga basubah bat ni lada usiem shim ke jingat khle ni kasang ngin shim bat sadak wi step sadak wi senjam bangin ya chkhmak banyak khiting halor gini beta fi yang ni uni mau nong rem baik hani fila man shon ngan ifi kani dik proof baik hang nong mau nong rem uja shano ha mentah ngila yin baik to kani ru kadi kawi ka penengok kalong mentah ka penengok kalong ba kumno usiem ha usiem le kham khat ya darbar shaban ai gani ka jaka jishaw di ban khat ya darbar ban lumi ki menteri but nga ko mongon ong biang kam dei te ka jaka shimen kam dei ka jaka jong cm kam dei ka jaka jong usiem namar usiem hanu nuk por laban thlem usiem hanu nuk por laban weng kam dei ka jaka juki begin lagat maman kadai ka jaka jong hima lada fila ban ai life ho jar square feet life on reo jar square feet ya ka ni ka jaka shak shnong ngirung idawa ba video nai ki beduk hi ki dengan sa janyong ang the babun hang ni mulai jadi beri ke beduk ki batang man se wai yeng ru kim dan ki batang man syong yeng ru kim dan lada fi ai shak shnong ni ka sang achun ni dawa ba video ban ai ki beduk bat kan ni ka jaka kam dei jong sim wai kam dei jong ai nam kam dei jong ba jong sim tenwal kam dei ka jong u kadai ka jaka jong ka hima umdan manu balaman kam trai hoi lada fi ai wai te umdan manu ban online peni agreement de life on riwajar ha bat gawai ka basong ngok kalong mamtang ya abang ayo ban ya phone ba pastor iba layo ya kan ka jaka hang ni ban tep kum arko wajar square feet kalong gatar waden ke proof henreulak ada siu pisah bat mai pastor yong usi melim bat ya ka menteri ngau bah ai ka riset namar bah kan ni ka pisah ka isiu ru kamdai ka pisah bi sei na pala kadai ka pisah ka bai lalum ni ki banget ke balan nyok senyang ni ki banget kumbahan reulak ai hakapor men syau sim na thunga i kata bat ka balingo kalong ba ka hima meliam usi meliam ukram ai ru ya ka riset segini ka san teli ki balang hab hitiat ya ka tiar ha ni hab yo ami cash momo tu pastor ba thiet ngani ka jaka usi mile jaka haban peni ka jing shisha ka balang ki banget balam siu ka bisa ti ka ta ka skam ka bri besar kai ba chano ka ja ka bisa rega ba men shwa kan ni ka boi ka banga kwa man fi kalong yusim latho mo na malas aweng no ulum ai jaka ki menteri ba ai jaka ki lum jing tap ti ngir ngi dawa ka ju hi hapadang ke inquiry hapadang jong ka high court ka bakala ong ke district council court ban le inquiry kini kumno kan UCM unut ban pelia kumno kan UCM ru khlem khat ka darbar habu ai kini ka jakate mut kata la di kambian manakaliang ngim ka sanga chunef ngidawa ban weng mardor UCM aina bat ban le dak batenge igi menteri ru ke badan benta hagini ki kam mdei tangkani kani ka tang step ka bakase ngigum ka sang ngishim ka senja kani di tang ka fast ka pangislang balada kampoy sino ka jingi khi jongi ka nang jur ngin nang penyakhi bat ngin rung hado agit district council ngin rung ru hado bo darbar sim bandawa man pensyai yangi PIY ne PIA shakshno life and riwajar lada fila ban le kumta ban IA mut ne fila shim pisa kata ka dei bangi kwa man kelisha no si ha bani yangi ka kot proof pensisha PIY ne PIA do ne namar ka garang don ka kis te kamno fila ban le iki te kambi ai nong wes isi ni wan jurip ang tumentan ya ka tuga jaka ka dei bala shoe exchange namar ka dei jaka ni brushman bat la ai ki shanong imtip mangimdan kono no jing persama ya kata ka jing exchange ne gil ai jaka hima ka jaka susu ka dei hok ya kata ngimdon de jing persa gini ki khat saw mo khat saw ngut ki bri ki badan ba try jaka ang te de ka ba pelengo ingi kalong mentang ibu jing keli UCM mo bat yo CM rengkat UMDC juga mulai shanu ja tu mo nong ren pila kat mo nong rem unja te mut kai ka ban nong ngim dei kren shu ba ka dei ka nong ya da ka district council ha kala di kala bende kanong bendaman ha ba mayo ja satu mot jangan khasrai kan ha la da uni mau nong rem uja atau perkat mapi dawan CM so wain in kelihang no ha
kata kadi bang ibu jingkeli rege kan ko jing tip jonge be luar bar ngim tip shai ma do kan no kadi sis ngam dai namar to sngi bagi pli ke on ra dok to mong rim ke bagi susna do plywood ibu ang tie mas sendap kato ani ki ra no ti kri kata kadi ka kai ke baselendat kala bandon kai basadin kan ujakat mau nong rim tapi ha rege nga syukun tui gitu gi khat saungut ru ki bala ai tiga caka bat kahima melim kala ai caka ki bagin ngobha mo ba ngakar pa iki ngenyerap iki namar ba kinumdu ga caka ka hapet ba mo yemar ka de kam de ga caka jong cm kam de ga caka shimet jong cm kadi jong kahima yo kami kanu pat hadi habut yo 1 cm the way 1 cm to the way yo mar ajing itu gi khat saungut ru ki nakaliang jong sang ikin tu iki baki de ban siar panda bisar ba banda pet ba banda yit ba mo yo la shay ga caka la ai shani kami so da kowe kham tam pitep ba mata kadon ke inquiry ha ke inquiry ke pat kot ang don ka kes kini ka caka do ulah tu ha yo bagi tu khat sangut ki paradok persnam jongi yo ki le syashat kala namar monong rim thiul aja te ngam te bang ru ki aja kai ki ru ti nakaliang jongi kum kasang ikin tu ki bakin pet bha pet ngor bha da yit bha yo ki babi hadin na bot ba marka caka kadang don ka kes kan ka sitip jongi nga ko mus ketri hang ni nga khendet nga kwa wan pensai ka be dei ba kini ka caka namar ba kini ka caka hang ni kalong ba nadu man ndai thai ka ha pok hima malim kadi ka caka chong hima malim te hapo kini ka hima malim ka don lo ki chong ka rules ka don lo chong ka ak ha ka ba ya kinu ki caka chong ka hima om don bala ban ai chene cheno ha ka karteng simet chong no om la hiru bawat usiem lani menteri un ai ka caka chung hima henrai chwa ban le kita le si kandon ka chung don kam ka bokar ki chung ki snong ki thal ani chung ka imlang salang henrai ki hab don chwa ka dor war pelun ha ka baki menteri baro hang tu kin sim ya karai ka bahatam bakin ai ka sain bakin ai ka karai bakin ai ka pata harangkat ke cingnya sain ke cingnya soi chung ki menteri baro kata kalong kat kumka ak chung ka hima malim baki dei ban le kumta andai kat kumbang yo isya hang ni hakba nilai yo iba nadu ki archer khat san hadu mentaki kat kubor ki meter siter halor kani kalum halor kani kadon ke sibon ba kini kiskam halor kani kalum mau pat hang ni tengi kum ka sengru bon ki bawan ban komplain tena kalem ka chungi ni lawat singtip ni lawat banyak barang kat ba ki kot kisla ki dokumen ki babiang tengi yo i hang ni ba uni usiem ba menta u acting sim uba la thung de diskonsel hau archer khat pra ba aina manik sim tengi iba la don sibon kiskam ka jingle dan bor chung ka bedei bat kini kilom ki wa kini ki bedon hangane ka than mau pat ten nakale ka sing chungi ngem kwa bakan mi kani ka kanrum kanram ha ka hima sima mangim kwa hiru ba kandon kano ka cing le dan bor jong kino ki sim la ni ki menteri klam ka cingi railang jongki ten nakale ka sing chungi hingi kentucur bang kerpat ka diskonsel ka balong kum kaste naga benta kini ki nong sensyar bakin sim kiai kan ka kam khnang ba nginla ban weng no kan ka kam bat ngi ai chingmur diskonsel ba ye kan ka lom ba don hai inquiry khnang ba ka inquiry kan yaj bet kin smo ba ban weng sho sipor ya unu usiem ba menta bat ban penbet ikini ki kanrom kanram ki bami hakani ka caka ka ba kanika hima malim ka don ikini caka puta tengi kerpat UCM un weng no mardori un UCM kadang mangila man penbet ikini ki kanrum kanram hobde inquiry chung ni ka life ndo tuli life ndo ha char square foot ikini ki caka ka menta ka bami kanrum kanram